Kublai fi baro ki parlom ki baju sngotonat ban sngap ya ka khubor na ka ktien ka Jong Blei ling ba ka Good News TV ba ka ni ko por ka Good News TV ka ai kublai fi baro ha ka kyrteng ka bathyang tam ka jong trai bu nong peniam jong U Jisu Khrist kani ka long ka si ka ba ban ingit scam ganda ai ru yang ba di fi ya ka jingkemen na ka jingim na mar ba trai ula kerku ya pi bang yo ai ni ka sim de ka wai pat ka de tang ka jing ai ka jong trai te kum ta bang ya ai ka sngi ngin ya pusan lang na ka ktien ka Jong Blei ka bang kwa ban bu pedeng ju fi ye kita ki Bilor Dawai ki Jong Blei ki Bilor Dawai ki Jong Blei ya ka bangan puli na ka ktien ka Jong Blei kat kum ki kitab proverb ka lanong ka basau kat khot ka ba arpho hadu ka ba arpu ar ko khun tu sha skor ki ktien jonga tu pendem ya la ka skor ha ki jingong jonga wat ai bakin let no na ki khmat jome tu sumar ye ki pedeng la ka donut namar ki long ka jingim ye ki ba shem ye ki bat ka jingkhia ye ka do ju ki baro ling ba ki khot bible ashu kwa ban wan ra pedeng ju fi da kita ki Bilor Dawai ye ka bangin yo ye ka ban pet bandi way in way tau Dawai ngai scam hadin bangin yo bandi in Dawai in yo ma de ka jingpen khia ka jong trai ka jingpen khia ka long tang da ka ktien U Blei Shabar na ka ktien U Blei ka jingpen khia bashisha kan omla ban urlong kham tam haki khun ki Jong Blei ka dei ki khun U Blei ban yo pediang ya ka jingker khu balakar khu tang bakani kan ja tang lada ni tista ya ka ktien ka Jong Blei ni tista bandi ya ka ni ka ktien ka Jong Blei mana ka sngi ngin ye pe U Bilor Dawai beningkam tu sha skor ki ktien jonga sha skor kani ka thau ya kata ka jingple jimon jongi habangi ngap ya ka ktien ka Jong Blei fi don shipun ki bru ki ba puli ka ktien Jong Blei nrikim yo so pada ba ka ktien Jong Blei ka kran ye ki ka daw ko long namar ba ka jimon jom perkhat ka bun kam renga kwa yang aba de fi habangi ngap ya ka ktien Jong Blei habangi puli ka ktien Jong Blei ngin pele jimon undivided attention tang kata hi ka bala ban pen yo hangi ya ka ktien ka Jong Blei kan kren ru yang ngin kasam ke bisis pa nyo wud khot ka bar pho ko ong upha ye la ka ktien bat upen khia ye ki uplat ru ye ki na kita ke jingpen jot jongki te kum ta ngi so tho ha ba ka ktien ka Jong Blei ka wan hanga ba da phi ka wan ru ren ka ba ka jingpen khia dei manga ban fi ban yo priang ye kata Bilor ubar pendem ye la ka skor kamu tu yo bong pendem ni ka skor ngin ma fi ban pendem ni ka skor ka jongi lemdangi pendem ni ka clear ka jongi fi kan ni ka thau ya ka jingpen rit ka jonga ba jong phi hakma Jong Blei kham tam le ha bangi sha skor ka ktien ka Jong Blei ni da dan kam na mar ka da ban pendem ni le di ha ka ktien ka bangi le yo sngo u joko u ongkom ne ha ka shiti jong u ka len nong ka baning kong ka ka khat khandai ai bo briu un long u ba kloi ban yo sngo ubetut ia ka ban kren ubetut ken ban bitar ka ktien U Blei kan pen im kan pen khia kan plat bat kan kurku yang abad ye pi tang ladangi pediang ye ka da ka mynsiem ka basngeuret tu ngini pet so Bilor balai what I can let not na ka khmat jome how ni U Bilor pat ka Dawai ka dei bangin khmi ani ha ka we ktien ngi abnong focus kaba pet sa kaba sniu kan pen sniu yangi kaba pet sa kaba jaklia kan pen jaklia yangi kaba pet sa ka ktien ka Jong Blei kan ai boring abat ye pi ngi don kam na mar kata ban up khmi how try ban up khmi ha ka ktien ka Jong Blei ha ki kular ke Jong Blei namar ba ha ka kitau Isaya sao polo nong got khat ka ba life way kita ki ba up khmi how try ken pen thamai bor kata hari ka kular ka Jong Blei la dengi up sha slam ha ka ktien ka Jong Blei tambang idon kam pada ban nget ha ka ktien ka Jong Blei pi ka jinget ka yat ringkat ba ka jingpen khia klam ka jinget ru ngi nam la ban pen sngewbha U Blei ha pedeng jonga ba jong fi U Blei udon ya ka ban kerku tang ba U Blei udon sedrang mangi setbian kumno ngin yo ma di ka bakum kata ka jingker khu ka Jong Blei pi ha pedeng jonga ba U Blei ka don ka ni kata ka them ka bigyong ka them jo ka jing sngeuret ha bangi penret yele de
utrai u ai bor yangi u bilor besau tu suman hapedeng laga donut hadin bengilala bandi ikini ki lightly ki dawai ki bangile yo sngo syakmat kan ni ka benta kan penlong baka Ktien ke Jong Blei kan sa ka donut jongi ka jing sha skor ya ka Ktien ke Jong Blei na markata ka don kam ya ka jing pendam rit ka jing nget hang ta but om tangata ngidon kam ban fokus ru ni ka Ktien ke Jong Blei hapa ka ni Ktien Jong Blei kala sa ka donut jongi komta ka ai bor yang ngabat ye pi ha ka jing jam jo ki jalenti ka jing im jongi ngiyok ma de ka jing pen kya habakan ni ka Ktien Jong Blei kala yo ai ka download ka jongi ka su pendap bet ki kular ke Jong Blei ki kular ke Jong Blei ki bilang ha ai but amen kom balong ki dawai ha ka do lem dangi di testa ye ki kan namla ban ngin namla ban yo pediang ye ka jing pen kya mo hanrei kalong ka juru lem dangi di testa ya kan ni ka Ktien ke Jong Blei lem dangi bam testa ni ka Ktien ke Jong Blei ngin namla ban yo ma de ka jing pen kya tika jingkali mentah kelong hadim bengila di ini ke dawai ke result kelong ka jingpen kia ya ka do baro bat ka jingim u Blei unkar ku ha bengila yo sngo ini ke Ktien ke Jong Blei wala se day ma piru ki badan kam ya ka jingpen kia u trai unkar ku ye pi kong unkar ku ye pi ba ha unkar ku ye pi kla ya sha slam ro na ka benta ka jingpen kia ka jong trai pai shi ke Ktien ke Jong Blei Blei ni rap ye pi pan boru Blei unai bori fi do mynsiem bukot fi yo ma Ktien Jong Blei bat kan pen kia fi ngini duai nyai wu ye me ko try na margari ka por ka bakodor ka ba ka Ktien ka jome ngilala ye ka ban ai ko kanra da shisha haba mela ai ka Ktien me paru ye ka jing pen kia ka long ko try ka jing pen kia na ka benta ki ni ki para mynsiem ki bakodor ki bala up ki bala snap ye ka kubor try menda kerku ye ki bakinda yo ye ka ban puli ka Ktien jome ban pusan ye ka ban pendairu ye ka Ktien ka jome ha ka jingim jongki bada shisha ka jubab ka jome ka long me a ye ka jingim ba me pen kya ru ye ka do baro try amdan ka jingpang ye ka ba menam la ban pen kya jisu ni pan map na me namar ke jing trot jengi ye ka ba ngim la ban puli ka Ktien jome ban pusan ye ka kumba ka dai ban lo try nang ni shakma ngi duai mereka bor mynsiem bakoi ngin la ban pusan ye ka Ktien bangin yo ru ye ka bor nyango ime ko jisu namar ka jing pen kya ka ba mele penja ha ka ni ka yen ka sam ka la penja ha ki khon ki jome ha ka kyrteng u jisu ngi duai amen